15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Naka Jingpynbna ki office strike kam ka district medical health officer DHMO ka West Khasi Hills district but West Jante Hills district ba borok itrai dukan pharmacy nalor ki wholesaler bakin hapan Khang ki dukan jongki haka arpau tarik jemmang arjar punrio hadien ba ka Meghalaya Health Care Association MHCA kala Pynbna banom ai ni ban dia dawai haka te tarik ha borok oi gari kal Nakalian ka All Meghalaya Pharmacist Association AMPA kala mi shakman ban pen pau gajing persya halor ka te Jingpynbna. Habakran sekilat patai kubor haka khat kandai tere ujemang arajar apun rio ubat Niki Lawai Vice President ulaong bakin ai gajing kersan haka bayad day bat ban Khang yaki online app ki ba ai dawai shaki nong henrei ban Khang pat yaki dukan kinom ai gajing kersan. Ula pensai ba kum ki pharmacist ki don hi daladi halaki dukan ban ai dawai shaki ba wan thiet bat kum ta ka jingle jong ki ba persya ka pen I ba ka don ai shalandat. Nor kata ula bu jing keliru halor ka Jingpynmi ka DHMO ya ka Jingpynbna ha ka baula ong balada jai ya ki ba ple dukan pharmacy ha ka te ka tarik ka bala bu sarkar kan hap syem ya ka jingkit khli ka jinglong ba yang ikren ya kanim tasni kamat ba de na kada ba lasha ki ong ba kami kata ka notification ba ong ba hap Khang ki pharmacy but wholesale ha ka baro jela Meghalaya but ha baro India ni kum ka association All Meghalaya Pharmacy Association ngim kersan ya kani jing jawa jongki ka bailai ngim kersan ka long ba kamnya ham no ada pi perkhat haka yang kumki online platform kadang artli benta ka online platform ka ba supply directly ki patient oi ta ngi ngim kersan ya kata balai ka hu ka jingma patient te balai ngim kersan long tu ba ka perthai menta ki beri gala ban misuse ki prescription kila banyo ki drugs bam dei ban Ndai banyo batang ta sakawai ru kabu jingma ru itu patient bandi balai udawai undera ulong kum udawai ki jil akana ki binmet ne ki dan badan kam ba supervise the pharmacist ni te kalong pat dikali hani balai ki beri pat ki habli thit udawai na online ka jingkali kalong ni ba long boro ki na tharai boro hi kwa hi kata ban kata answer ma kalong ni nga the pharmacist nga dan hadukan la jong na syong hidaladi te ka kamram jonga kamni ba dispen tak nawai te nga ai counseling ikibriu spang dawai nang ta usai effect dawai nang ta ngi habatai ru ka diet ka jingbam no ba habam la te kibriu ki dan jing shani hanga kiwan kisuthu te kimdan ka ngamdan ka problem ya kata ka online te balai pat kibriu pat menta ki ang ba kata ka online menta pat u bakong sam ba jikali pa baro teli ki pharmacy badan hamigla pharmacist dudan ni em haki dukan makata kata ka jingkali pharmacist dudan ni em mano ba dispen ki dawai yaki ya kata ka dei banjikali ki pajba de mangkali phishim dawai mano ba dispen dawai yaki udi unqualified person no pharmacist ta do unqualified pharmacist nai dawai phi kabun em jingma ya kata kabu om te phi de ban suthu ki pajba da lapin kita phi de ban complain ya drugs inspector apila complain hakini ki surrounding jo phir kata ki rang ba shnong ne haka pulit phila ban respond kata balika ai kal ong ba ban dispen the unqualified person kalong illegally te kani ka sengru bala sha ba yakhi ka along kumba ki pun na pareng ki balek kersan ki de ki unqualified person kimde ki pharmacist ba supply ki pun ki product pharmacist ni ki la phone ngi mene ki kli phi Khang ni am ngin Khang galwe ngi Khang ba la sha ka jingkali kalong ba da ja la sha man kit balai ka dawai ka nang kam kila ban Khang ka business tamba kimla ban Khang ka service te sugo ka jingkali kalong ba ka wan ni mena ka pen lingo yang ni bangiyo ka notification art district ke ba Jante Hills bat haka West Khasi Hills ngaj puli indian mo yapi to all proprietors retail wholesaler West Jante Hills kani di bapa na government of Meghalaya Office of the District Medical and Health Office West Jante Hills Jawan. One day national ban on the 20th May 2026 of chemist fertility throughout the country. With reference to the subject cited above, you are requested to maintain peace and harmony during the one-day national ban and also to ensure
the ability of essential medicines are not affected on that day. Jika ni kalau bapel Paul ngo ini ki pharmacist ba kumno ka sarkar kali support yang kini. To hani ki la thok ba peace and harmony kamut ba ni kum ki pharmacist bam kerja nya kini kamut kadan ka manja la sha yang ni mangi kli dukan nibu jikli ke government but government pi la sha da ja pat ba mamyo kidawan ne ni ki pharmacist ba peli manu man kli ya kini te ka jikli ka long ba da sha la sha kumnu ja pi de ban bat kli ya kini kan te ni ka association ngim kersan kini la ngim kersan dalale ya kini ka seng ba khang ki la sha ki stockist oi ni kersan ya ki hakawai benta ba ki today ban khang ki app ba supply dawai ya ki patient ya kata ni kersan ya kata bakile tang ba bakin ong yang ni pat man khang ka dukan na benta kani ta kam ha bale de pi parkhat kani de ta ka business kani ka business balai abun na padang ka business kadi ka business what I lat kani ka health what I lat kani ka jungkot jingkha ka health system kanong business ki pajba ki sha mislead hakini ki brio ki mamde ki pharmacist te ka jing kalong kumni ba dispensing medicine without pharmacist kalong abu jingma but ki pajba ki de mansuthu manu kita ki he spa ba control ya kani ngimtip ki merjemut batno bat ngi ki pharmacist kim padam padan manum number 1 kran da kata kawai ngaru ka pajiyo shthi naki bat kawai ru ki kwa mantre bat ngi priang tang ba ki de ban suthu ba pajba de ban jalam bakala ke ini khamtam ki de ban point out ba borok ki dukan bomdon pharmacist de ban khang sha ya kata ke to sarkar ko de ban chimkhya ke ni ong ba pharmacist udi bandon be hakadukan kita kani gadon ka hey pale hi ong perkhat kam online sales kita ka abun ha do perkhat kum offline sales kum ka Flipkart Amazon ha hiyo I ka sales kita minta ka competition perthai ka competition ka don betik de gen kata da khang pharmacist ka kata tangba manu kita ki real pharmacist isya badon hiya dukan khang paling sutu ba pajba ki don kam but mangi yelok ki first line health workers bayarap I pat ba laisha da jai manu bashim kit kli ya kani kila ban khang ka business ni agree ya kata khang ka business tamba pen khang ka service nam ya hab ya kata bakum ka associate nim ya hab ya kata habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dor jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya